Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Presiden jong Kongres hajilla uba Vincent H Pala hakasing baar ula thalanteng ka Voice of the People Party VPP halor ka jingkenno baka bot iki dinjam ka Bharatiya Janata Party BJP ban penyakle ka niam bat ka kamsan hima sima lani kata ka politics kani ka party thamai kala pendan kam ka niam haka jingle yalap election jongka kani ka long ka ba Shibun haba phi penyakle ka niam bat ka kamsan perthai ka Pakistan kalale ekani ki Hamas kilale ekani bat ka Syria ro kumjo bat habakut ki Bri U kila pendan kam yakaniam haka kam san perthai kimju job satya ong ba pala habakren sekilap thai khubor hadin ka jingalang ban pen itho ki khat phrangut ki kyrteng saka election MDC saka ying dor bar JHDC ban long ka poi tri jong ramphang araja apusan nada philej sakiran san yalap election phisngo kumba philej sngat yeki jingalap niam kumno kan la ban long kumni ulabo ka jingkali hamekalaya ni dan yaki Kristan ki bamde ki Kristan kan thop ki Hindu kumno phila ban pen yakhle yakaniam bat kam san perthai ulabo yakani ka jingkali uba pala ulakan ro karu komle kaya seriam thik yakai kabale ka BJP ki pendan kam yakaniam bat yakabha ban phya yaki Bri U haba banjur yaka jingdan kam ban kyar na ka jing penyakle yakaniam bat ka kam san perthai uniu khle du jong ka Kongres hajilla ula ong baki paidbah ka jilla kila sedang ban sngotu yaka buit le politics jong kani ka party suki ki paidbah kila yoi baki kentin baki kren ki iahap satya bat ka kam baki le ki kular ban ai yaka bhah thungkam re chanu kani ka bhah thungkam ula bo yakani ka jingkali burlaong ki paidbah kim dei ki babi